Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka khatsau tarik jong panai nai weng. Man lau snem gede ka sngi ka bagari India brokaway. Ka ju rakhe ka sngi kerpang jong ki khana red. Ya ka balate perlu ha ka ktin nang way. Kom ka Children's Day. Ka badai ru ka sngi ha jong umentri rang ba do banengkong gari India. U Jawaharlal Nehru. Nakadaw ko jing sar jong ka khlam jing pang COVID khat kendai. Ya ka prathai brokaway kan thup ru agari India. Bat aka jala Meghalaya. Ka jing rakhe ka Children's Day kam shim la long shu ha man lagi school ne haki kamera kelas ne haki pelau jongki school penban ka jing rakhe ka shulong tang ka basupha ya ukurwa ai khublai na kinoi kai bat na ki bor penya school da ba penot kam ya karen san jo social media kom ka WhatsApp bat ka YouTube. Kat kumpala sakhi la shem ba kinoi kai jung school pa per ha ka jala Meghalaya bat kumjo ru hanong ba Shillong ki rashna lupa ya ki music video da ka pa ki link ba ka WhatsApp group sha ki mobile jong ki kimi pa jong ki khana school ban pen kan mau biang ya ki snam bala lek nyo ha ka ba ki khana school ki ji don lang bat lagi para khana ban rakhi ya ni gasngi ka ba kerpang ka ba julong man la usnam tang mare khi men stem ki ba bon ki khana school ki la kende men siem ban ki shongshit hadu kata ta ban yo i kini ki surjing rai bat ukurwa khubor bala pha de kinoi kai bat na ki bor penya school ki ba pen kan mau ba ka school ke de ka yeng ka ba ar jong wei pa wei ne ka wei pa ka wei ka khana school ka Batisi TV ka jing kran bat headmaster jong ka St Anthony's Lower Primary School Laim Kra Shillong u brother Solomon Swear urapen pa we ka jing sngotmang namar ka jing bomyo ala jong ki khana ban wan cha school ban shimenta ne sngi ka ba kerpang nakadaw ka jing hanglat jong ka khlam jing pang COVID khat kendai handai ula aimen simpat iki khna school ba kin nang khre pha ya ki lenong kot bala ai de ginoi kai bat pen pau ru ka jing kermen ban ya kendo biang iki khna school house name ar hajar ar phoi. We know that there's always to
April masuk ai min siam gi kenang ba hoi kila de kila man school shoot la ja tu ti kawai ka ba ngayo ka feedback ni parents badan ki kena ki bam ngai ki parents ti ila ngana ga leng jonga u bari pe ke school te ngala kentui na ka to ai min siam ki kena pha ka message pha ki video la da kila si parent bikin pen ki parents ki kuan si kena kadang ba di ki kena na da ki ki na hikai kadang ke jing sngeu ba kadang kata ka jing la da ngi si ong klam kam da pha te te la da ki dar ka jong khmat ki no hikai la jong te ki ngai bang kalong successful kata ka ba ai min sim ki na hikai tu ke ngaru na kaleng jong ngaru la pha te la kan tui na ba kin ngai ki parents si kata te ni la le na ka por ba ai sim ba ki kena ba kin ai in la ngim la le ai kan situation ba wan ja kum ni kalong kum accident ni drai ka syong kam dei ka ha ki control jing ni te ngasih perpat lagi kena ba kin ngai ki parents ban kong te ka message ke bangan ong ye ke bangan a ye ki de ke ban kong ke ba kin le phai ga jing pule ki kham tam ki kena thai nang kondong ki bam yo ki badang sedang dai ki ni ko online class lan ni ka ta wi ka wan school ban chimi ki note ki jing kre ji ki kai ndrai ka ban kong ba kim dei bandu jing kermen ba ka ba wadela iyo ide por batang kandiat let's say lesson ki portion ki batang kandiat ngai ki haban trai sitom kanang ba ai ba uneng snam arajar ko undum lek na sadien jongi kumtu kham yo ka jing to ka ba kham kongsan nam ki jing pule ba